Hablay pi parop e janga. Saji sen ep so bhai pi share ni ka channel jongi langba ka ni video bathamai ka bang wan ra HP mantagasngi. Mantagasngi ka ni video jonga ka de special video hak bang ni thoi pi ka wei ka jinjia ka phalla badang jia shen hapo ka jonga ni ka challa jongi. Hak ba kamno ka wei ka kanthe ka sha blackmail ha wei ubri uba kam itho na po Facebook. Sapet bha ya ka ni video ba phiru phila ban like na kum gni ki jingma. Bat kumno kini ki nongle kams new ki le ya ka ni kams new. Klaim penlet no ya ka por sumpi ni wan ban direct sha ka banta jong video jong imin tasngi. Kani ka story ru ka stang da ka love story. Laong ba sen ki don kita ki sisam la. Ki balai I bah la khamslam. Bat baro ki bahaya ngasam jong kini ki armut ki ya hun ya kani ka jingya dai jong ki. Bat kila penbet ya ka tarik bakin get hono. Bila jia haku begasngi bagani ka kanthe ka tap da ka jing sngusi ka ba omdan batip ka kiu halor jong ka yeng jong ki berkensan ka mut man penno ilade halor jong ka yeng jong ki ka balai mala Henry dan bok pa jong ka uyo iya ka bat ubot bat ubat ya ka bat uthap ya ka bat threat ka kendi benru hamta bat kayam ka kedup ya pa jong ka bat haba pa ukali ya ka daw babalai ka mut man penno ilade na jong ka yeng hatu don bajai pi yatho yanga ukpa jumpi Henry kani ka kanthe ka shuyam uni ukpa bapali udang mut baka pangsut lani dan mano basna ya ka barkumta terter bad haden jongani ula yalam ya ka khun jumu sejing empat ula penthia ya ka hak jing thia jungka Henry not shu ban ya ka uting bayo kan let biang ba penyap lade lani yo kan le dakiwi parki kam ke bapan sausi ukpa obupli ushong be khop haklit thia jongni khon jumu bat uliyo khon jumu ja ayu khon Henry kini khon kamju yathu yo ukpa eka ka bajia Henry ukpa jongni ka ganthai ukuli bat yai kali ya kani khon jumu kadaw ayu ba phimut ban panno ilade na jong ka ye bat khaddo kampan se ban yathu ha ukpa jongka eka ka balachia ko ong bakawan ka wei ka phone call na wei ubru bakam ithu na po ka Facebook Messenger bat uong eka balada kam ai pisai u arpo hajar un spread ya ka video jongka kupa hakata por udap da ka jingdom bat uong ya ka ta khon jumu ka video ayu kata pani hok pa jongpi Henry ka khon ka yatho bahaka jingdom ka delete ya ka ta video ka ka ta video ong biang ni kupa dan ayu hakata ka video bat ka ni ka kanthe ka ong hok pa jongka baka ta ka video ka dan ka dur jonga ka bapan bangala video call bat uwei ubriu balungkhuj hato kadang ko durjong uta obriu hakata video Henry ka khon ka jubab ba hakata ka video ka ba usan janga kampau ka durjong uta obriu Henry shupau ta ka mat jongu balum khoi bat haka jingdom ka jing isi ya kata video na akum delete ya kata video bat haden jongani ki call yanga na messenger jonga Facebook bat ki oyanga balada ngamla ban ai pisai ki arpho hajar tengka ken sen ya kani ka durjonga ha usamla jonga bat kin pen viral ya kani video jonga bat kumni kata ka ganthai ka yam ka jingjau umat ka basau si thang bat ka ong kapa sungpha se bani rap yanga namar lada unsen ya kani ka video ha ustamla jonga lani haki bahaya nga samjungu tekat no kan long ka jile ran bat ka jingja borom ka bakrau bat kumni ka jingi tho jongi kan sapat kan sapra sungpha si papa ni rap yanga ngala kulmar hisha lada ustamla jonga untip sipangini ki eki baro unom tre shu yanga bat ngamla ban im klemo kumta ngalarai ban penyap no ya lade aswa ba uning beri unsen ya kani video jonga sha usan la jonga ukpa ba peli udap daga jungkul mar ka bakrau umnang manle ru bat haga bakhado uyalam ka khon jungu sha police station ban pan jingrap nagi police habaki yo ya kani ka jung ujor marmar kila shim action ya kani kam hakata ka por ki police kila shim ya kata ka account jong uni bru bar kila trace ya ka IP address jungu bar kumne kila ban trace ya ka exact location jungu bar kila pha ya kani ka kanthai bakan call ya uni ushandang da ka video call bat kani ka kanthai ka le komba ong kita ka police bat kila ong ya uni bru pon wan shim ya ka pesa haka jaka ka bakila ya bu bat haden jongani ki police ka yo kem ya uni bru anda la yo kem ya uni urus new astang ngajing tokit bat ki keliu kumnu le ya kani ka kam haden jongani ka jing tokit uni urus new ula apply ya kani ka kam jungu uong ba ula le ya kani kam la bonus na bamta bat bon ki kanthai kilangat hakani ki jing tiam jungu namar ka jing tuman jungu ka long ka paduna ti namar kata bon ki kanthai ki perkhat ban ye ka baja burom bahaban siu yo ni bru da ka pisa
bat habake kali ule kumno ya kene kam wige tho iki bo send shwa ya ka friend request sheki kanthe lani ushu call directly yaki lang ba video call jong ka messenger jongki bat hakapor bo ule ya ka video call uklem pun paw ya ka dor jongu ushu screen record ya ka call jongki haden jong ni pat ula edit ya ka video daka babo ya ka dor lum khut jong ushan rang ka pan i baki call iwe ya iwe nang ta usa arpat ya ka sor jengkren ka pan i ko baki kren iwe ya iwe bat kumne bon gi kanthe ki bala ngat hakan gi jingriam jonga haden jongani la set ya uni orius new bat la pengat yu haki kendon jongki an kebab her kat kum gi jingle jongo bat uni ukpa jongani ka samla ulai shek bahaya ngasam jong uni ushendang bat ya tho yaki eki bala jia yaki teke eka jing sneng ka bang kwa ban IP lengba kan gi video kalong kumne ka panangkong what you accept ya ka friend request jong no re jong no kamta ma ya ka kerteng ka ba ngim itu ka ba ar what you pick kulmar ya ka video call jong no re jong no ki video ki bang ngim itu la ka de ha ka messenger la ne ka whatsapp ro kan mau ngim jadi ban pick ya ka video call jong ki video ki bang ngim itu ka balai la dangi kendo kinu ki jing ha ka jing im jing what set tang halde kloi ban ya tho ha ki ba haye ngasam jongi ha ki perlok jongi kamta me ke ba age ke ba thanjangi ke ba saw bar ke ba don kam what you text kulmar ya ki bro ki bangim itho ngin sai ke do ep ha ke bi par ki video stay safe blay ngor ko ep